Kani kedai ke All India Radio Shillong ka khubor ban pulai dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Khat jingelang Menteri Rang Ba Duk Narendra Modi ya ki menteri bagi ofisar Rang Ba banyak keren halor ka jingpen kriya ka India hakaliang ki bor yadari. An penbam smai ki khat basha ajit thamai syakai indor bar thauan ka Manipur menta ka step. Bat hapo Henry benai an sedang ki karkhana kali ban penni ikijat kali thamai ki balak ban yat da ka ompnyang ka ban penduna ya ka jing pendan kam petrol ong menteri badai pet iki lenti singkian kari India. Swaban sedang ya ka khubor ngin kepat iki nong ngap jongi ban buat ya ki sautali ki jing batai ka koi khia harum ban lait na ka jing ma u covid khat khandai. Lej IT ka pura dan ya ka mask yang jingai na ki weipat bat sait khuit bha ya la ki ti bat ka durkhman. Ki khubor ki babnia Menteri Rang Ba Duk Narendra Modi ulakhat jingelang hanin ka singi ki ofisar Rang Ba bat kat tu kat ni ki menteri banyak keren ye ki kam ki badan kam halor ka long kaman ka perthai na ka jingakan at hapdeng ka Russia ba ka Ukraine hakani ka jingelang le keren halor ka jingpun krek kari India ha ka bedai ba kani ka benta la raja ba kani ka jingakan at kam kut ki bala poi chakani ka jingelang ki kanthop ya menteri ki kam yadari u Rajnath Singh menteri ki kam bari u Dr S Jaishankar ka menteri platingka kari ka Nirmala Sitharaman National Security Advisor Principal Secretary Sha Menteri Rang Ba Duk kari Secretary ka kanhuan ki menteri sarkar India Secretary katnat yadari Secretary ki kam bari nalor ki wei de Katkum ka telong khubor le thu ba Modi ule kren sani bha halor ka jing pendan kam ni ki kor ki bor ka juk menta da ki bor ya dari jong ki wei pat kiri bat kari India ru kumju ula banjor ru ba halor ka jing bu ye ki kor ki bor katkum ka jing start ka juk ka menta kum ka jing pen kre na kaliang ki bor ya dari jong kari India ula ban rap ru ba kari kan trai bor ba ban penong ya kari India ka bala ban yang halaki kijat hakabe dei bat ki bor ya dari namar kani karwanra am tangi ka jing song sngan hakari hanrei kan tiu ru ya ka yo ka kot Kajing penbam smai yakit khat bala syajit thamai syakaing dorbar thauan ka Manipur kan long menta ka step ha assembly hall ha kawai pat kaliang ulat ka jela Manipur u elganisan ulapen waino yakaing dorbar thauan berim ka Manipur henin ka sngi ka Manipur Assembly Secretariat kala pha jingtep shabaro kit khat bala syajit thamai ban wanra ikikot kisla ki badan kam habakin wan syaka jingelang penbam smai yakini kit khat bala syajit thamai an penbam smai da ulampang basipor ka yingdor bar thauan ka Manipur US Rajin ulong unang yalam ka seng BJP bat ulong ru menteri barim katnat puli buthi ka Manipur ula shimti kum ulampang basipor ka yingdor bar thauan ka jela hanen ka singi ulat ka jela Manipur u elganisan ula thungya urajin kum ulampang basipor bat ula penbam smai u haraj bhawan hakmat kit khat ka yingdor bar thauan jong ka seng BJP ki badang dep syajit thamai Menteri Katnat Ayush Sarbananda Sonowal ula play ya ka yoga mahotsav 2008 henin kasngi kajing thmu jong kani ka tamasa kalong banwanra ya kajing pensngothu pai ba halor ki benta ki babun ba ka kilan met yoga kala ban ai jing mentoy ya ubriu kani ka tamasa ka thmuru ban penbena pai ba ya kajing yalap shapang kasngi rakhe ya ka International Day of Yoga ka baju rakhe ha ka arphoi tarik ujul liu man la kasnam Haki shis pa singi tar hadu banda poi ka tei ka singi anyala pat ba shapang ke jing toy ka yoga ha ka koi ka khya ka jing em ka babet babyang bat ka jing suk ha ka perthai lingba ka jing plie ya ka ni ka tamasa ka Morarji Desai National Institute of Yoga ru kan sedang ya ka jing ala pat ba shis pa singi shapang ka yoga ha ki shis pa tali ki sor bat ki shis pa tali ki seng ke badan ha ka leng ka perthai Kawai ne kiseng penne mariang ka aranyak kala penlong ya ka nature camp amid nature balai sngi na ka benta ki arpho nyongot ki khana puli high school kan thop ru iki kat to kat ni ki no hikai jongki ha Orang National Park but Tiger Reserve ka badan ha district Darang jong ka Assam yakini ki nong yeshim benta lajit na ki nong shong ki basang basa ha senda jong ka ni ka park ha ka ba ka sarkar kala le ban penne pensa ki lak ruang ki kendat bat kiwe ki jaj merat bat ki do Kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Menteri badai pet yakilanti singkian Nitin Gadkari ulay thu bahapo Henry benai ki karkhana kali kin sedang penmino daki wei pat ki jat kali ki balak baniai da ka umpnyang petrol balak kle lang bat ka ethanol lani ka methanol.
Kani kan long sakawai pat kajat umpanyang ban penya yakini ki kali thamai ki ban penni da kibala penni da kajing thmu ban penduna ya kajing pendon kam ya umpanyang petrol kabalong ka bor bamla ban yai pen thamai yakini ki jat kali thamai ba kitiar kali lakan thop haka scheme productive linked incentive ka benta ka baar jong kayit dorbar mang tengka kaying dorbar thau an kari India kan sedang nadu menta kasni kani ka dorbar mang tengka kan kut hadu ka pratarik uyayong ha kani ka benta an penlong hadu khat khandai tali ki jingyalang bat lakhmi dan tiru ba kaying dorbar thau an kari India kan sedang no bantre kam kumba julong baro ar ka lok sabha bat ka raja sabha kan sedang shong dorbar no nadu ka por khatwai bejim step hadu ka hnriu beje janmien Unong ai khubor ka All India Radio ulethu bahakani ka benta ka baar jong ka dorbar mang tengka anwanra ya bun teli ki bil ban ya tai hakaying dorbar thau an kari kita ki kan thop ya ka finance bill arjar arpuar ka competition amendment bill ka pension fund regulatory and development authority amendment bill bat ki wei de nginchupan kan mau ba ka benta ka baning kong jong ka dorbar mang tengka kari India kalas dang hakalai phoi tarik ukala lengkot bar kalakot haka khatwei tarik urumphang Ka Society for Urban and Rural Empowerment SURE ringkat ka jingya trelang bat ka Meghalaya AIDS Control Society bat ka blood bank jong ka Jowai Civil Hospital kala penlong ya ka program pensngo thok pat ba halor ka HIV bat AIDS bat ka jing ais nam mansngo bha ha umulong CHC Habakran ha kani kasngi ka Dr. P. Shilla kabalong ka in charge jong kani ka blood bank kala penpau ya ka jing sngongu ya ka SURE bakala penlong ya ka bakom kani ka program ban ai jing kershan ya ka blood bank khnang bakan la ban pendap ya kitu ki badan kam ais nam kala ong ru baka jing ais nam man sngo bha kalong ka badan kam bha bakala ru ban plai im ya kitu ki badan kam ya ka Habakran chapang ka jing pang HIV but AIDS ka kong Sunita Suna Program Manager Commitment to Community Social Welfare Association kala ong bakito ke bayo ya kani ka jing pang kim dai ban syaptiang namar watla kila yo ya ka hendrai lada kidi dawai tikna kila ban yo ya ka jing kod rengkat ka jing di dawai syirta jing im kala kan turu ya ki pat ba bakim dai bandon ka jing pik mat ikitu ke bayo ya kani ka jing pang hendrai ki dai bandon ya ka jing sngolam ya ki Katnat ka koi kakhya jong kari India kala thu hanin kasngi baladap ban ai palat shispa aprapo klor khatlai lak taliki dos jong kadawai tika covid khat khandai hari India baro kawai lengba ka jing ai dawai tika ka badangnya shakmat hari menta kala thu ru bahki arpasaw kanta baladap layo ban ai tika ya palat arpho lak lai phoi hajar ngot kibrio Hakawai pat kalyang lethu baka jing yo kot ki pang covid hakari menta kalong khandai phra point nyo we na kashispa hakabaladon kumbasan hajar ngot ki bala kot na kani jing pang hanin kasngi haba phai pat shakalong kaman na u covid ha Meghalaya ladon samngot ki bayo thammai ka jing pang covid khat khandai hanin kasngi bat khat phra ngot ki bala kot na kani jing pang baro ki badang pang covid hakajala menta ki don phra pusaw ngot lethu ru baladan armut ki balaklat na covid henin kasngi dakani baro ki balaklat na covid hakajala menta ki lakot shakashi hajar sanspa prap hundai ngun ban pen kot ya ka khubor sa shisien pat kimat ki bakong san khat jingelang o menteri rangba do Narendra Modi ya ki menteri bat ki ofisar rangba banyakran halor ka jing pen kriya kari India hakalyang ki bor yadari an pen bam smai ya ki khat basha jit thammai shaking dorbar thau an ka Manipur menta ka step Bat hapo Henry benai anstang ki karkhana shna kali ban penni ye ki jat kali thamai ki bla ban yai da ka umpnyang ka ban pendunai ka jing pendan kam petrol ong menteri badai pe ye ki lenti singkien kari India o Nitin Gadkari bat katung la poi shaka bakut jong ka khubor ka belawan chapi na ka All India Radio Shillong sashi por ka ta ka por private jing ni so ka Delhi station na ka banta ka khubor ka tin Hindi ka ban bot pat ka khubor ka tin Pareng ka por prashiteng kani ka dai ka All India Radio Shillong